Da ki photali ki kinhun seng na West Karbi Anglong District ka Assam kilapun pau ka jing so kya ka bajur halor ka jing persang jong ka Meghalaya ban kan thup ya ki lai phulai tali ki shnong hapo ka Giant Hills Autonomous District Council kata ha ka por ba ka jing kran pen bet put ha ka wat ka ba ar ka dangya shakman hapadeng kini ki ar tali ki jilla ba marjan kila kam ba kini ki shnong ki dei ki ba sha penrong be an hapo barato mukro constituency kabahap hapo Giant Hills Autonomous District Council GHADC shwa ka jingpelong yak election ADC kabanlong hak arpoi trik rempang ha ka dorkas balapha sha menteri rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma lingba u commissioner ka West Karbi Anglong District ha ka khat khanda trik rempang kini ki kenhun seng kilapen pau yak jingbitar halor ka ei ka ba kila khot ka jing thombor kaba peleng da ki bor sarkar ka Meghalaya kila penpau ba baro ki lai phulai tli shnong ki bakan thup ya khat san tli shnong basong basa ki karbi bat khat phra ki basong ki khasi pnar ki de ki bahap hapo upot usam bala purbana da ka an jong ka West Karbi Anglong Henry ya ka bala penrong be an ha ka thup penrong kerteng ni ka electoral map jong ka Meghalaya ka dorkas kala keno ru ba arngot ki kertong kata ka banika slaban na ka Congress bat u aibor shadap na ka NPP kilawan yalap election bha ha kini ki shnong ki bahap hapo ka Assam khlem dadon kinu ki bawan bantuklar na kalyang ki bor badikmi jong ka than kini ki kenhun seng kila kan tho jorru ya ka jingbam le AA jong ki bor district bat ki bor pulin da ka bakan no ru ba kila le matla halor ka ni ka jinglong jingman da ka jingnang jor ka jingsung khia hapreng ki nong shong shnong halenter ki jaka ki badan hapreng ka jingya ka jiapun kini ki kenhun seng ki mahamru ba ka ni ka jingle kala banlam sha ka jingya kan an bat penthut ya ka shong suk shong san hapo ka than kila kentu ru ya ka sarkar Assam bakan shim mardor ki sin jam bat ban pelong ka jingya kran bat ki bor sarkar ka Meghalaya khnang ban khanglat ban penjor ya ka jingya kan an ka dorkas kala banjur ru bagi put ki sam jong ka Karbi Anglong ki dei ki bala pentre kam nadu usnam khat khandai spa san phawei kila yai ne khlam jingkla bat ba ka Assam kam shim la kentur put satya shapo Meghalaya kila kentai ru ya kata ka jingong ka kam ya ka jia put kum ka jingle thok ka bala shuthaw de ki kenhun ki bakhwan mentoi ban penthot ya ka shong suk shong san na kalyang ki kenhun seng kila penram jor halor ka ni ka jingkan thop ya kini ki shnong haka thop ki nong thap vot jong ka Meghalaya da ka bashim baka de ka jingle penbitar bat ka ba amla ban pedyang kila kentu ru ya ka sarkar Assam baka de bentuklar mardor bat ban ra ya ka ni ka kam bat ka sarkar Meghalaya khenang ban khanglat ban penjur shu ya ki kam ya ka jajaka